Ningkong Pediang sobhai phi baro ki bapet ya kan program ya belawan ra sp ra ke seng samla ki jipi sinot set ngi lingba kan good news tv aingu kublai ru ipi baro ki bapet na lagi jonggi yang isem nani hangno ba pidon hagar teng ke jong trai bu nong penim jungi uci sukres ngaingu yublai amar pula don ringkat pat ka jingem ke jongi ya ka bangilong kumne ka bangilong te to blai un kurku yingi paralok ni im hagani ka juk para bangi pet ya kani ka juk pat kani ka jingim ka jongi kalong sha ka juk badap tang dak jingkela haka bangi bitu ngi bitau bat ngi i bakat takalawe ka jongi kalong ka bom tikna para bangi pensong nong rem ya kataka jingim ka jongi haki ki jong kani ka perthai ngi i bakalong senjor bat kalong ka bom tikna to don shu abangi pet kam don shu ka shong suk ka shong san ka don ka jingom snam ka jingyele para breu ka we gri ka le thmai ka we gri ka we ga jai breu ya ka we de wat hapo yeng hapo semru ngim don shu ka jing shong suk shong san bar abangi pet yakini ke baro ni i bakani ka lawe ka jonge kam i don jingkarmen kalong ka batter khong henry parlok ngin tipat kawai ke jing shisha pa ujisu ulong ke jing kermen ke jongi para bangi pai syaka gospel kat ko Marcos kalong ka basau kat khot ka life san hadu ka basau we ka baong kumni ula ong ru yeki hagata ka singi hagabala jan met yang inya le chasilyang haba kila eno te upat ba kila let lam yu kumba ulong hagaling hendai don ki wei patru ki leng lam patu te kala khi ke eryong ka bakrau bat ke jing at phlung kala phalo saka leng kat pan pendap ya ka ute ula don hak tong jo ka leng ba ula yo thia ha ka singkli kite kersiu bat kila ong ko kan rat mem sut nyau setia yangi bangin sayap habola khite ula sneng ya ka ya ka le bolo ong ha ka duriau long jai wat khi shu kumta kata kali kala jam jai bat kala long ka ba jai polo ong te haki balai ba philong ki ba shepting kata kumno ba phim dot padon ka jinget henry kila shepting shikat de pat kila keren parlok hi une ulong shisha bakal eru pat ka duriau de ki kong kane kadai ka jingja ya ka ba laja ka ba jisu penjai ya ka tak eryong adien bula debban keren adien bula debban hikai segi pajba lingba ki parsi ula mino nakata ka jaka bula ong nyele chesilyang jong ka ka duriau dia lagi la poi hapdeng jong kata ka duriau kensan ke eryong ka khi pat ujisu yo thia hakata kali dia begini senran ki i kata ka eryong ka ba krau kawan ban kertap ya kata ka duriau ba dia kata ka leng ke jong kila sheptik nge bar kila pa shu jisu bar kila kersio yu ba jisu la khe la penjai ya ke eryong la sendeng ya ke eryong pola pa shaki pola keli ke jingkeli ikini ke jingkeli de une uta ujingkermen ujongi hakaba kila keli ya kani ka jingkeli hadien bola depan penjai ya karyong kila keli parlokhi une shisha une ken ulong utau jingkermen ujong ki ya kaba udon ringkat patki udon ka bor ulong ka jingkermen namar ulong ubadon bor halor jong ki baro abangi pet ya ka jingim ba ka jingal ti ka jong jisu ni i shisha ya ka bor ka jong ya ka ba open pet i ba matla open kho i ka pang nyang thole open khya ya ka kan thai ka pang mi sana ka bor ya ka ba udon ka bor ban pen khya ba la ong ru ba udon ka bor ban be i ki mensim ki bam khoi ba udon ru ya ka bor halor ka mariang
une ulong utau jingkermen ujongki. Ulong jingkermen jongki namar ulong ubadan por. Te kumju ulong ke jingkermen namar udon hasenda jongki. Udon hasenda jongki. Kawai ka bangaju perkhat. Yakini ki senran. Subuk ladau Jisu don ringkat bat ki hakata kaleng. Kei ka banja yaki. Kei ka banja yaki. Kini mi isu ia kata ka lasai ke jongki. Kidla banumi isu ia kata ka lasai ke jongki. Dari namar bu Jisu don hasenda jongki udon haringkat jong kata kaleng. Bat ki haringkat kata kaleng. Ukloi banle ki kamba ki jongku. Habaki senran ki i kata ke eryong. Kabawan ki dap da ke jing siap ting. Kabaning kong kabaki ki le ki pai shu. Ki pai shu ki wat yu. Bat ki kersi yu. Ki le ban yathu yu. Ya kani ke jing ya kandu ke jing im ke jongi. Ke jing im ke jongi parlok. Ni mat shibon ki jing e. Ki balong kita ki eryong ya ke jing im ke jongi. Ki bawan ban pensiap ting. Yang ayo pi. Pada begini ki pensiap ting ki belum weri ke jingmut ke jing perkat ke jongi. Pada bengi pet i kita ki i baro hapreng jong ke jing siap ting i bang nyimdon jingkermen shu. Ni i bakata kalawai ke jongi ke terkong. Te henrei ngilong kumbalong kini ki senran. Ki wat yu Jisu hapreng jong kata ke eryong. Ki wat yu Jisu. Abangi mat kita ki jing e ke jing em jongi ke jing pang ke jing pang ke jing sitom ke baban. Hagi bahaya ke bahasa em jongi la yanu ki ba et ki bathon. Lani habangi la do no ye ki ba et ki bathon ki jongi. Ka jingkermen ka terkong. Henry parlok. Nganong ipi kani ni don yu ni Jisu ubalong ka jingkermen. Ubalong ubadon bor halor ki baro. Ulong ubadon bor. Ubala ban penkia ke jingpang. Uta ulong jingkermen. Bat ka ba khamso tunat susu kolong ba une jingkermen. Ujongi ulong hasenda jongi. Udon ringkat bat kata ka leng ya ka ba ngiking ha kata ka jingim ka jongi. Kalong ingi bangin pa shu ngin wat yu hagi por baro. Bat bangi pa shu ngin kersi yu ngin ya tho yu. Ya kita ki eryong ke bangi mat. Parlok lingba kani ka sngi. Ubleyon aibor yang ayepi. Hapdeng jong kani ka jing ka perthai. Hapdeng jong kani ka jingya lenti ka jingim ka jongi. Habangi mat ikini ki eryong. Kibal walam ini. Kiba pelong ini bangin duk ka jingkermen. Henrei ngin pa shu belai. Ngin IT hau ya ka jingim ka jongi. Ngin shania ateli hau. Baki iki barok. Ken long ki ba yaj bet garanti. Te to blay untuk rengkat bat ngiling ba ni kesngi. Ha ka ba ngin IT la ka jong ka jing im ha ka jing penyaju ngin pa shu bat ngin tipru ba une u jingkermen u jongi ulong ha senda bat ngi man ka po. Te to blay un kerku. Tu ngin pendam ka jing pai. Ken rat ling ba ni ka por ngi wan hajan jong me. Ya ka ba ngi ayu ya me nama melong u ba dei hok ban yo ya ka jing ro. U ba dei hok pan yo ya kata nam baga burom ling bag ni por ni ayu ime namar ki barok ki male aga jingim ka jongi pat ken ra de ka bangi ya jenti ka ni ka jingim ni i bag ni ka perthai ka long shisha ka ba klemdur pat ka jingkermen ka jongi ken rat ya ka ba ya bangi shan ya ka long senjor mereka rat ni so kemen pat ni so ban ayu ime namar melong utau jingkermen isnegen rat men don ringkat bat ngi halaga ski baro ya ka ba ngila ban pa me ngin wan sama jongi bat ngin ya thu ye me kan rat ya kata ka jing siap ting ka bangi don ya kata ka jing ka bangi don ya kata ka ka ba long pelong yengi bangin sngo ba kata ka jing kermen ka jongi kam tan shu kan rat don ringkat bat ngi halaga ski baro ya bangin mat atrasi ya kata ka jing ya genti jing im jongi doreng kat bat ngilim bagani ka sngiru rat hami IT Jisu ni doai amen te tu bleng ker khuing ling bagani ko por